Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka saiñ pyrthei ha Mizoram ka la kylla kynsan ha kaba ka seng saiñ pyrthei kaba thymmai ha Mizoram ka la jop kput ha kane ka election kaba mynta. Ka Zoram People's Movement lane ka ZPM ka la jop kput ha kane ka election. Kane ka dei ka seng kaba la seng ha u snem 2018 da u IPS officer ba la shong thait u Lalduhoma. Ha ka election 2018 ha ka por ba ka ïaleh nyngkong, kane ka seng ka la jop tang phra ngut ki MLA. Hynrei mynta ka kynti ka la pynïeng kyrtong lut ha baroh ki 40 tylli ki constituency, bad mynta kane ka seng ka la jop palat 20 ngut ki MLA ba ka la ïoh ïa ka bor ban synshar marwei ha ka ïing dorbar kaba don 40 ngut ki MLA. Ka ZPM ka la pynrem ïa kiba bun ki kyrtong kiba khlaiñ bha ki bym pat ju kham rem ha ki election ba la dep. U kyrtong ka ZPM u Lalthangsanga u la pynlem ïa u Myntri Rangbah ka Mizoram u Zoramthanga. U Symbud Myntri Rangbah u Taullia u la shah rem ha u kyrtong ka ZPM u W Chuanauma. U Myntri ka tnat ka koit ka khiah u R Lalthangliana u la shah rem ha u kyrtong ka ZPM uba dei u nongïalehkai football ba paw u Jeje Lalpekhlua. Kiba bun ki kyrtong jong ka sorkar kaba rim ki la khyllem lut ha kane ka election kaba mynta bad ka ZPM ka la sar ha kiba bun ki constituency.